i penpau ka jeng sosi pamenta ka sengi ngidan hakaning ka snong hangne po lau kenter bade po gi area la job ngilawan ru mene banye kendu ya kawi kalong ye te po mauro e hoj long kegi ka ba ngim ngim sem lapoi perkhat ba ka leer lang thari ke eryong ba kan penjat hadu kani ya ki yeng jogi paranong rep jongi ngiwan hang ni na kabenta ban ai min sim ya kini ki paranong rep jongi nakaliang jogi hel sama union daga min sim jogi jing sokia iwan tang ban ai min sim bat ban ya sngolem ya kani ka jingjia kabla jia hadu kat ni ka penjat ya ka yeng kesem bat kumjuru kabla shim ya ka jing embryo jong ki kon jong ki nong rep jongi ngilayo ya kaban ye kendu ya kiba syakta hagani ka jingjia te nakaliang jong ka hil sama union hadin ba ngilayo i lingba ki news bat kilat patai kubor menta ka sengi ngilawan ya kaban jengo ya iwei pe iwei kiba langat hagani ka jingpang hagani ka jingjia kaba kendit kelawan jia hak alai pui tarik jong banai march isngo ya kaban isngo nakaliang jong ka seng bang kwa ban pha igani ka kubor ba kumjuru iki perlok para jor ke jongi kumju ya ki perlok ke jongi ki betre ya ka ju ka kam nakabenta ban ikit ban yaba ya ka khya ka shon ka jong ki nong shong bat ke em nang salang kani ka snong menta hangni kadang kam shisha ya ka jingerap bat ya ka kti kamon ya ka kti ka diang ka jong ki para nong rap ke jongi isngo thu hoj ya ka jingjia ya ka jingdu nadu ki ding ki siet ki ba ka ne kli er kala pendo ya ki yeng ki sem bat kham tam ya ki brio ki basa ha kani ka snong ki blama chi shai ka jing men saw bat ki don ki ba lakdia usingkai ki don ki bla pat ka kli ki don ki bla sha su rendang nadu ki klung ki klung kna ki bla shakta ha kani ka jingjia ka bawan kendet te nakaliang jongka hil sama union ngi pha ya ka kubor ba hoj ngi smuthu ba ki brio ki badan ha ka bor khamtam ha ka sarkar kidang ya bun kam menta namar ba kadang dei kapor i kaban pen kre ik election te henre ngasngau ya kaban pha ikane ka khubor ba kani ka snong hapo lau kenter bat ki nong snong ki nong rap ke jongi ki don kam ya ka jongi rap ka bekerke hoj ngis ngau thu ka jing penbiang ya ka bam ya ka di limba ki relief cam ki ba ki breu ki bladu ya ka yeng ki habansa ha ka yeng school ki habansa ka yeng snong te henre ngasngau ban pha ya kani ka khubor ba kum ki nong snong ki badan ka jing ki kli maki badang dam ye kamen simbreu bangin ya sno ktilang bangin ya ailang ka ketika man ketika diang man pen poi ye kajing yarap la kalong na ki riu shimet la kalong na ki seng balang la ki long na ki kinhun niam bat kumjuru na ki breu ki baju trei ya ka kam le mon ngobha isngo ban pha ikane ka khubor bangi don kam ya kajing yarap ngasngo ban ai kublei ya ka snong ling ba urang ba snong obla shem ya kajing ki kli bat ngiyo i be kini ki yeng ki bala yeng menta wut adang hakikat tu kan nisngi yo i ba kini ki yeng ki lasha ra lut ha ke eryong tenre ngi i ling ba ki bahayeng ki basam ling ba ki parashnong ki prathau ki bala penchnapat ye kini ki yeng ki bala jot rathai tingi sngo ban ai kuble yo rong ba snong ye jingkit kli ka ba ka snong hibra ka wei ka dan tenre ngasngo ba kat kani ka jingjia hadu ba ki nong rap ki jongi hadu kini ki rensan ki buskot ki bala penkre menta bantung yo buskot na menta ka liur ngasngo ba kala de ka jingdu ka bakrau tinga pha ye kani ka khubor baling ba ka department jongka horticulture lani agriculture bat ringkat ru nga kerpat bada lingba i minister i badan boram gi jongi i kong emperin lingdo ba lingba ka department ka jongi ba kin sngoba ba kin pet ru ya kani ka jing shalin shop jongki marep ki jongi ka jing penkre ka jongi ya karep karyang ka belajat hadokat ne te nakaliang jok hil soma union sa shisin ngi kerpat ba kum kini ki jingjia hoj kum ki breu ngi nomla bale yai te hendre ngi kerpat ya ka bor jok sarkar bakan ya rap kerpang ya kini ki nong rap ke jongi ki bamat ya kani ke jingjia ha kani ke snong bat kini ke snong ki bamarjang